ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kakinhon ya thok ya kabela tip kerteng kom ka tulba haga lasngi ublai jong ka khandai terik ubnai risau arajar arpuai kila hier shakasnong nonglum kabadan haribhoi district na ka benta ban penshna da ka yeng ka bapaka ya ka wei ka long yeng ka baduk kabala shusa haga yeng kabala jat bha Kidkhot jong ka tulba hampa o kajingelam jong Presiden uba Samuel Kurba, lembar sekretari uba Sumar Marwen, bat kentobru kinongkit kam jong ka Central Body kilawan poilang hagani ka snong, banyak simbenta hagani ka sngi ban sedang penti ya ka nongrim yeng. Haswa ban sedang ya ka kam, ka seng kala penlong shwa da ka jingelang ka balingkot, bada ka jingdo ay balayalam do pastor lam. Bat ka jingkren ay mensem no Presiden rangba jong ka tulba uba saibor monglan nang tadi rangba snong ka snong nonglum uba ailong pariat working president jong ka Eastern tulba uba isen ay hing bat ki wei Kani ka kam le isnei kam dei ka basuk handai ka de ka donut haba phi ong le isnei haba phi le isnei ne phi ai kelyang ne phi no senyang wat perkhat ya kanong nong kelyang ni bat siu kelyang le ban ai ya kanu no ka jing ai ka ba utu bri ubamla ban siu kelyang ye phi den ra ngas oi phi kata ka wei da kan mau ba kani ka jing long jongi mo ka seng tolba hi ka kam sukut tang hapo west kasel kajing pentai kita kayeng ne hapo riboy district henry katolba kasalej sikiwi district ban lada nila ibor ni sarung saman konsensi bat katolba hi kaseng tolba kanya dengkan bat ki dorba chnong bat ka sorkar kaban yatre namta ka bha kamiat ban kenti we ka imnang salang kaban yakun persya ya kita jing sniu ki bami ha kini ki juk bamata bat nganget scam bakani ka jinglong bakame khlia kasawan ha kardan ka baningkong lada ni pelong yaladi ni pelong lu par khoi mo khamtam kitu ki bri badal spa mo badan phau ai si benta mo ya ka spa jung pi ndiat ya kitu ki bri ki ba pi ki bamdon wat tang ka bam ban bam mo bat ka yeng ka ban sa lada ka me khlia shisha ngi pa ba la da ngi teli ka wei ngin wara shisha ba ka nam jong ka mo ka wei ka ri ha ka perthai mo ka ba no senyang bat ka le ke kam is e parabrio ni siu kuben shibun e bangin yo kum kane kalan bandon hangne na ka benta ban ai ka jing ai is nei lene ka jing rap ya kidon kam shisha ya ka jing rap kai ka ba ngayo i hawa pidon hangne na kaliang ka tulba kawei kadai ka jingya teli banshna ya kabakat kane ka yeng larangin ai tang marwei lane arngot kala syem jingya ingi ban pendap hadu ban pendap kane ka yeng amar ka jinglut ka jingsap kala kata shibun bha andrai ka jingya teli jongphi para pidon tangkat kini ki member kidon hangne ru ngayu iba kam syem jingya suban pendap ni yeng larangi ai tang markat to kat ne ka yeng kala dep ka jingya teli jongphi kalong robor bat sakwai ka jing ruspa ka banga ngayu i kam de ka spa ka ba pi pidon handre ka minsium jongphi ka ruspa ka minsium jongphi ka keloi banno senyang naka kamai ka kaji naka rep karyang ka ba pi pidon ban ai syakane ka yeng kudon kam sisa ka jing rap ka jing ruspa kam syong ha ka kali ke baram ba pipinya ka jing ruspa kam syong ha ka ying pakidulan ba pipi syong bat ka jing ruspa kam syong ha ka pasbuk ba pibun pisah ka jing ruspa
syong haka mensim jong pi kabapi pi telut mensim bat kajing erap kabapi pi ai lane kajing no senyang wa pi no senyang syagbe bun teli ki bentang yu i men hakini ki sni hakini ki por ki baladam ngakermen ba ki jingrap jung pi ki pat ba nong shong snong jung kadong kathan jungi kilio shibun ha ki jing mentoy bat kai ke banga ngayo i kalong ba ka jingrap ka bangi ngidon kam walang yarap wat la ibarit ru kade ka jingrap ka ba kita gusti pirap kiyo ka jing mentoy Cok.